Dekispa ngut kipat ba nong shong shnong kathan langpi mentagasngi kile tuot ban pendrung khat yalade shaka Voice of the People Party VPP haka jingelang kabelalong hayew langpi haka te jingelang la sakhi da jingedon lang jong president rangba ka party uba Arden Embasayamot uba Adelbert Nongrum kinongket kam ka party kibelahir shalangpi nakabenta ban nei ai jing pensyai kinongrim bat kimatre kam jong ka party Nakaliang jong uba Arden hakini kejingelang kabelalong halangpi ulayo ban kren shipun kiman habede bat ka party VPP lembat ki kam jongka bani kendu ru hakabede bat ka jingjet ikinong mikman Saya kini kiri ramba ulat tingkai ya kini kiri ramba bagi long di nongalam kibayaran ringkat bani aga Voice of the People Party. Isno ban aingo yu play nam tau General Secretary jong ka party nge jingi. U Dr. Ricky A.J. Simkan. Isno ban aingo yu play nam ta unong Aik Dien jong ka party. U Dr. Baskem Merbo. Isno ban aingo yu play nam tau Vice President jingi u Dr. Kalachen. On isno ban aingo yu play nam ta ki nongalam kiba khamat daru Dr. Landra Sutton lembat ki way pat. Kibam chukwa bani dan banta ka politics namar ki iya kijing jakhra jong ka politics nrei kamensim jong ki kam sha bagin plan jimur tang halaki jong ki kam kibaki ki trei ka tulap ka baki ka pyang ka baki layo nrei ban mi shakmat bani dan banta baka Voice of the People Party Nyem kop Game sarong, ndoi ni aingo yu play bola tingkai, yakini ki pro jamin ki krau perkat, bagi break badan yang jimot kaba baik, batur kom perkat kaba smooth, nagmata ban syabri yang jack ndoi. Game dan yang gunung kecil perkat ban mentoy ni shimat, ndoi ban ai, yang kata kecil start, kejongki nagamenta akan lawai, kejong ke jack ndoi. Ungai ngoru yu play, ubah sandur. Bagan mi kani ka Voice of the People Party. Ka jingrem ka jina had election ajar khatra. Ngarang perkhat kumu brio. Bagan ka bakut jo ka jina linti ka jina. Nringam tip kani ka jimpen kare shipor. Ka jo play no bo nong tau. Ban prong bangan perkhat thamai. Ha ka jina linti. Ban long bangan yit ngan hua. Ngan pusar ngan perkhat. Bakani ka taka por. Kabang ayo ban yit yala ka jong ka jingim. Kajinginay bagi kam di mga tray. Kajinginay bu pajba. Baga jinginay rubo play nong bu nong tao. Play lo tao tumay. Ya kajingim kajinga hagini ki santri ki snem. Bagin perkat. Ban penskem ya kata nonglim ka bagini jiya. Banon ra ya ka sinsyar ka kadar ka bakul. Rangba bangan ya pinyaso no LD baga Voice of the People Party. Bani dan bentano bagini ka seng san pertai ka bakamai ka yang hagan nongrim jong ka sinsyar ka kadar ka bakul. Ka yang hagan tagan nongrim ban sheria how play hagan jinga lenti baga yang hagan nongrim jong ka jinglong ka way jong ka jai penriu ka jinga tali jong ka jai penriu nang bagi tagi longdien mandien jingi ken yo ya kata ka jing shingan pada ka jing kamen tengane ka por nomor bepiawan shani shakmat ngada karpat kampen kloy kitu kibashatay lalaki don jimot banuan shani shakmat tekom gadak jong ka jimenjur nganon ban karpat ipi komni ban pini bapila menjur pini ra langi kikti jong pi ra ba ye kikti jong pi bang ini bagi pat ba nong shong shnong shang ni ka dong ka tan kila rai ban ya pini sono teng mentang isen jor ngong ya pi kalong kapati kena bakalawi guru ngena parti liulep lupa na ko parta joki upai ba ngena juan berbor hani ke jaka ngako an bu macam kli ya pi ngako an perkin mau la dia ni ngemla da ko moi pat ni hapan hala ni hapan persya ko ki opposition hapo ka yendor bar thawan jong ka assembly bagi community bagi MDC bagi MP pen ai ya ke ikhtiar ya ke por namar kani ka BBP ka bami ka seng thamai ka don ru ringkat bagi ta kom perkhat thamai bakunu ban prat nanti thamai ya ka lawi jong kilong dien namar bagila feel ki way
ka VPP ka mani kadon ka Jim Kerman nama mengikun kinongelam hapo ka jelam jiba aden ngimnum ya pen ya ka suki ban ka lawai jong ki dongin ki pateng ki banangka namar ong pi lara kata development karoi kapar lara kamai kane ka pateng mata ka pateng manwan kan sa Hari kau ngepi tak ni kau. Kadang itu no pat ikau hok. Kau bangi dia ban regenti, banai kenti pat si kilong dia ki pateng. Dak ke pat ngen me nanti ngen perkermen ya kalau wei jong kilong dia ki pateng.